iro itry te nga kwa ban ai testimony ka ba ublay ule hakajing imjonga shisha ulale bha palat ya ka ba lengba kini kijing tunju ki banga ngaya hakajing imjonga bat mentang ala yo nong shibun nakani bat kala longru kajing kajing yarap shakiwe ya ka ba ublay ulale hakajing imjonga dengan itu ek ba utrai ulale kamba hakajing imjonga te hadin ba ngalan phai na po Tamil Nadu abang atresete na kabang ayo ekanika skin allergy kaba pelong mo ini ni scar idang don hadi ni pat ane mo ni badang kanika kini ni hadi ladan pe hajan pini gini ni badang don be kanika scar ane mo te aku abani tu kenyepi bah aku por bangawan nati na po Tamil Nadu one passion ni one pine no shala kajong kari namar ba ngayo kanika skin allergy ka bangal ong syakmat te andang alawan shani paro kem kelalong shock mo ya kasni do kajonga namar latap du kunyang baro kanika skin jonga baro latap du kunyang sudah te wat ba kikena ru kim tre banwan hajan jonga namar ba kalalong vor sepa pelat kanika kai kasni do kajonga dia ngalalit sim dawai keleng ngalalit ban sim dawai bangangan yo ya kata kajing arab mo nagi doktor wat ada ngadwai ru handrenga ngam sim layo ya kata kajing kia te adon nagi perlo kajing ki boong ba imat deina kadau banga deina kadau kanu ka pop yo ka banga ngale ka jing jengamo ka ba pelong ba ngam yo jing kia wala dang ngalalit sim dawai shenu ru dia hadin kata ru ngadang yai duai hi ya kabangan yo ege jingkia hande ngam yo ngala pelut kumbanga ngala pelut ke pisah kan nosu hande ngam yo ngala syu keli yo try ngala dadon kono ka pop ka banga ngale te akar pat khamat chumi ba ben map yang ngamo ita ki pop chunga handre hataru ngaklem yo jubab kala pelong ke nyanga bangale komno bangan rung ke sya ke jing sya jing it anda ngala rung sya ke jing sya jing it ngalarung sya kicing sya jing it na kabenta kan ni snido ko chunga na mar kum tamo dang samlate kwa hi bangin banyo e kasnido ka ba kabalong clear e kasnido ka ba khuit ma tam de tang kataru te wat unyang moro latap ikas nido ka chunga hi tamba nga ingo pa di play ba leng ba ki kamba ka baule ka chim chunga shisha ngamla ban mudur ba ka ka ba ule ka jim janga shisha imat ka ba mening ko ngala kaliyo try ka pop yu ka banga ngala le ba mo wadi ki we ki ong ba dei banga ngala le pop khamat u takada ka bla pelong yang bangangan bangan yo bangan long kumni mo bangan ngan kalong isi ha ka sinido ka janga mo te hadin bangalarung siya kajing it ha kawi kasngi pangalarung pun man kasngi siya it ben kanikam day bangay itu ipi handang bangay itu ita kajing siya it mo kay hendring itu baka testimony ka play bile ka kamba play padule ha kajing ko jonga te hadin bangalarung siya kajing it ha kawi kasngi ka banganang ya kin ha kata kawi kalenti ha kajing siya nga juya lenti bina po ko palong siya nak ko ka balong pai ba be ha kawi kasngi pan ting ong enga ngasko ka bandia na kata balong kam long klau kandiat mo kam long don deki nyut deki nyer sudah na kita kijaka andang laya jumen sium jung trying la sutu lakaran kanya po junga wong kan ba uni ukado kanyu tau kambat kanya po ukado kanya nga wong kan uni kombat jung iknyang ket uni kombat bat let cheyeng bat let ban shet uni kombat te nga tengam hooj haka jinga den tiga junga ngala persang diki po snem ban imat lada khin bat meta kala ya chiki khatsau snem ka ba nga persang be ya ka bangan snai ki dawai kombat hande ka khamshim la trek kammo te kala jaga hata ka singi ka ba men sim ko juble upar ong ka nga khile chi ying le kini tanga ngam nang tu men sim ko juble wi ka ki nga bangan le kita hadin ngala persang ngala ta be ken do tau kombat ka ba men sim ko juble wi ka u batay nga bangan le te kata sini do ko chunga kanang ya na ko we ka singi nga i kala don ka change mo te la don kita iwi kong ken iwan i ong ken nga ni kata sini do ko chung pi shisha kala ka kamlong shu komen mo te ka shisha ka kala itanat phamo te nga ong ken namar ba nga ta du ta u kambat mo nga bangasna da waila di nga ong ta te ong ken nga te pen sina lang si nga mo te hang tapat te
inga pangam sungdon idea kenya kan mar buta kompat perbanga sedang banta te ngata be de kata-kata daga ngasna be tang na mata jelocong temu ka balong be tang ba ula bane be tang daki tang da kata yo pala nata umla shu bane te ngala perkhat ke tang ongan le kumno mo tu mut sim ku jumple uhikai kenya nga bangan le no da kasabon ken mo te ngam nang retra da mar ngam ju nang ramo ban le kini te mut sim ku jumple uhikai kenya nga bangan le kini kita ki khambat ki kente andangala ngala de shna kita tengah sedang ken bandi ken kita ki kata kasabon ka banganga ngasna te ke banganga yo ke feedback bat ke banga hilet ban pek mo de ki jong ki khamat ki chunga ba kani ka sabon ka banga ngasna ka terekam ni em tenga ken ba ka terekam shibun ba bon ki bri ki ba yo kini ki kinyang ki ba kanu voice ru long ka ba voice kanu sini dok long ki yo khia be na kani ka sabon te ngai i bo nyong mong ru khu hi te ha ko ka singipat te kani ka sabon kita layo kan benchna te ka sabon te kambang ong pi dan ki post name ka bangala persang benchna kini ki dawai hende kam shimla terekam ngam shimla yo kini moy kata ka ya kita ki khambat ya ka bang ngala ban baling bajung kita ki khambat ka bang dio ki khambat uba david nam ta ka for skin te kala ja kamno ngani tu sha ka basha khamat shwa katapan hayeng yang apitip kisi ong kumno kisi ong be yang ada doktor jakwat namar belai ba ngaju persang be ban testi gitu kita wai ke bang ngasna kita ki balong khambat ngasna ngaju test be halade te hagoi ke singipat ka ja kan manga ba di para ke chunga ngilet ban ai special number pop maulai te haba ngila de bana special number ngila hiar kan chopo te itu pastor pat bana po Delhi til ai jingkren dale ai jingkren te yong ken ban dia yang lang mo ban duai hamar kumta te ngar ngai yang hinga duai te ngila yang lang ma duai te ngala khabar bi khamat ke chunga mo hata ka por ngam tip ba itai pastor in kedo yanga kini kam de pangabanga sarongan itu tai ke ba baling ba jung kini nadu nata ka ba ini pasto is sedang ban kedo sedang ban ong sepang janga nang ni te ngai yo kini kata revelation kin ka ba ubli ban pa ngamo telaja kam no taki khamat janga ki khabre bete ta pastor pa kedo kini nga kan mo te ba ngaru nga pong stem te ipara janga ivan ru ipong stem te ong kan pipi pong stem te nga ong pun pong stem nga kam concentrate be ka ban doai kin mo kata por te hamar kum tahi pat kita ki beliau pakai bayang lang hajan cenga ki wan ken banti de terpeng ka cenga ken mo yong ken pechete dan ite pasto i kode pi tengah pech ken hamar bang pech i ong ken i kedo ken i ong ba u bleu ai pai ka bor ban yo ban pen kya tang hamar kum tahi te ka da ngasion yang baru nga tersain tada dem tu ngala lekin siyeng te kata ka jimut ka cenga bor pe kya tengah mut be ka bangan kata mo ka bangan an yo ban bu ikti na bangan yo ban duai ban yo ban pen kya hoi ban yo kem ikini bor nga habrung bun ki jing sha jing getum ta mangawat baro ke be kwa ban yo ikani ka bor ken hablong sispa na ka sispa ka badon ka jing dai bad Jesus Christ amen ka bau tura yo ya kata ka jing sha ne hani ngin la ban yo kata ka bor ba habang yo ngim der ban sarong kata tengah ngamut be hata reha ka we ka por par ka ba undi ka kani ngadon kani ka boka silip note ka chunga ka don ka jingmong te lalik bantes ke lalap ken badon ka jingmong ha kani ka silip note te lalik chim dawai shunu ru ngem yo ching kya mo te ha ka we ka singi kat banganang duai kat banganang kat ba ka por bangang athia te ngai i kenya ka jing i pau ka chunga ka parliament step hi kum to ski ar lai beji te ngai i king hatu ngala ti brio te handai ka por ba ei pat nga pos niu ken nga long ko bara umut sim yang nga pos niu ken ba apoi ka we ka jaka ngala poi ka ka balong turning te kum tu pe apoi kum ta kala jagan kum nu ka ba mai i ken wei bre bo phongli andang la i ta bre bo phongli te ngar nga ya ken chajan jong u andala ya chajan jong u te ngilai kan du king la poi ken ha jan bad ong ken nga pidon ting stom ha ko to silip no jong pm pa pi mong te ngo ken hoi ken ngadon ting stom mo ban ba me e ru ngam long ban bam sar ru ngam long te hoi ngadon ting stom te ngai i ken tau bre bo phongli ro shin liang tu ai ken nga tau khambat ha po ka ti ken wang uni ken tau khambat bat shimenu khambat bat shimenu khambat bat bam be tu silen no ko jong pi ka chakya no tanga ken tit thret ken ha po ka ba ala khi thia na ta
anda ngala kendit te nga yu ikan ngala kendit kin nata po bakitia tanga mudur kin kamudiu katumo te nga lek kin komdo nga kin men step nga sistana haban le sangka shi klau te nga stang kin ben wat kin yu kombat kin la ka trikam ne emo unu kombat kin mo hapo ka katar ka jingi i changa anda nga lek nga yo nga khet anda nga la khet te nga wan ra ka jing nga stang kin ben bam sang ben bam da nga sakam tu ka dani arlai te yo nga bam be to kombat nga shubam imbe kom tu anda ngala bam aja kamlo dalai tes ya kasilip nur ka chunga umdan juga jing umdan juga ketika pamong te pok silip nur tengah ai tenang ta king stang kin badi i bikini ki jai khambat ke ba kabanga ai ngai i bete de ki khmat ke chunga kum tu da shong pen i be uni khambat udi nuta nam tau kidney pen i mun sim badi uni clear jong biskot na ka benta jong nam ta ka ni ka skin kini ki balong kitu ki bambi khnyang kum tu di ben shed bat katu kum ta hiter ter te kala ja ken kum nupan kita haki jengi ipau ka ba nga ipau ka ba umen simu te ka ba nga mot ong mo te nam ta kanika na hadin pat kaladan menta ngadang shushna so anyway da wai pan kaladan ken haka we ka sngi pat te ai i be kanika vitamin C kalong remdor pa kalong fo kanang nam ta ka skin hi te la ja kom no teng ong kengan odoi kanika umpnyang mo ko ba ka sni do kan kham ku be kham clear mo mar ba metra phini i nga ba ka sni do ka changa ka don yang mong sudah dengan aingu yu play ling ba chung kanika mo bong hapding juga jing tunju sibun ngalai ya kita ka jing leranya ka jing long samla ka chung hanrei ling ba chung ka tu ka jing ya ke ka banga nga ya ka jing long samla pat ngayo nong mentana kani ayo nong mentana marbalai sim u ai pat yang ai kini ki khambat ya ka bangan shna ban shna pa kam dei patang nam tai lo chung here nam tai ki babun te kala ja kain kat banga dang shong umen simu ko jumple uhikai kenya ngab ong le chiying shimi kini ki khambat namar ba uniu khambat u banganga wat la jan nadu kapor ka bangarang ya ki class 6 ki class 7 tementa kala ya ki de ki post nem ka banga wat uniu khambat hande menta nga yo uniu khambat umen simu ai menta uniu khambat kalong be specific be kalong be namenta unyang bong namta fona ka benta chung wrinkles pa namta kini ki balong kini ki skin ki balalong ki bala tak lu kunyang sudah te ngala le kung kuno nga wan tengah stang kin benchna te nga yu iken ba andang la stang kin bandi kini ki dawai nga i nasmit na maulai na tenring na ki bapun ki caka mentang i ki wan shim te bon shim menta ki wanam ta uni nyang yong ngam tip la uni nyam ta uni nyang mong pat ngam tip la kan ka dawai ka banganga masna ka bomen sim upen i ngam tip la ka trekam ne tat anda ede ini kong in wan ban pen i biang hang tangan sa tip te ka ka ba ngakwa ru ba don na pedeng jumpi imat ki ba ikong rian ila pus mo syapang kini kabanga phapu si kongrial kabanga panga klempat ben yo ban ICP kani ka test mani ka bablay ule ka jim jonga te lada piru pidon ki bala use na pdeng jopi ke ba pp la yo mo kata ka pila pen yo ite kata ka result ka ba kani ka dawai ka banga shina be zero chemical kampom dan i eru ngam art chemical ere kadebitang pure combat be hot kala ban simpor Enriki weki ong tang sitayo la itu pa unui dawai la tray la dalam mik yang marnga ngam long bam sat marnga allergy ben bam sat mar kami hap kamet ke chunga hande menta da bam kada ula mi no andang la ta uni dawai banga ngasna men step ini ki kyang la ter khong no baka skin ru kolong glow ba manga ta uni tengah aingu you play bah pedeng chung kata ka jingya lenti ke chunga bala phobo snem ka bayat bang tap tang du khun ba tap du khunyang sudak sini do nyong mong suda te menta ngayo nong na kani kata ka jingyo nong jengar kamlong banga yo tanam tai la jong padu bleyu penla pad yang bangangan supply kini ki dawai pangaklam di hiru akador barem namar ban thit kini ki dawai nyamong karem ba henry ngaklam ngamsim yo nong pade kani namar ba ngampat ya deh kabangan wan rai ka company la dau blei u penla ngan pelong ka syaka company pat khnang ba kan long bahagari ke cengir mo ngin don ki bom don kam don jam te lada ublei upenla lada ublei u ibet pangan poi sudu kata kathong te ngan priang smop hai kata ka ba bat duai ru na ka benta chunga ka poblei unang ai jing start yanga bangan long ka bri ko bas ngorit khnang ba yakini ki khambat ya ka ba u pen i hanga ya ka ba
angangan la ban shna om tai kini for skin bangan la ba ubleu unyara ru yang ba unshania yang ikini ki jing stom ru ga banganga la ban shna tika ke banganga ong pa epi hakani ka por ba haba pi yat hapdeng kum ka jing tenju ka babun padeng jong pi ki ong ba ki penrem ye pi bun padeng jong pi ki e pi tu tip ya kani ba ubleu jing ong nu na ka tu ka cakai ka pala sha pen po epi wa jumi no na bana ka tu ka cakau an kentiu be dia pi amen tiang ngaru hapdeng ka jinga den ti ka canga bun kim tip shu ba ngangan yo bakas ni do ko canga mar nganga ju ong be try ngapla be bakas ni do ko canga kan pai be sini do jung kulung amen hoat shibun ki ka ba ngangan sai tu ipi ki testimony ha ki church man kas ni singi utrai nga ju tu ki testimony ke ba utrai le ka jing chunga re ka por ka banga ong ka po chung pi lada pi ru piden akum kini ki jing stom for skin problem na mada per lada pi le chim da wai ki doktor pila ban rem te pila ru ban try uni da wai ka banga nga pendan ka banga shna te ngamla aban ong shispa na ka shispa ba baru kat ki bawan kan yo khia na nga hanrei nga duai ba kinu na pedeng jeng pi ki ba don ne ka skin issue mo ki ba pi mla shu pedeng ke jing long samla jeng pi pitap don yang mong pitap du knyang te nga shu ai men si me pi ba pi pin try uni da wai ba nga shna te khnang ba ngi ba ro ngin ai ngin long phabri mo ko ba ublei thangin mar porba ni wana ka po chung ka mi jing ngai bangi ngim long ngim yo ai kasni do ka ba sni un ne ba tab de ki knyang amen te kum tahi mar ba ong no a jing phabri chung Jesus Christ an i hangi ho ing ba ka chung long ka jing im jing on di Jesus Christ ha ka jing im ka chung i henrei ni don kam hiru ke dawai na mar ka dawai de ba ai sap do riu perthai air sap do ksut ne boman bang shio tu wadi kita wairu ka bor di bala aina ublei amen te gini ki khambar ru kam de ra banganga itu hidala de ka de hi ba pen shai do mun sim te tangkat ni hi te la dapi nap teng chung pi kwa ya ka ban try uni dawai pila ban message yanga te ngangan sabu hi number janga ka ba nga use uni number 9774428228 uni number uba nga bu mo e babaro pila ban call nomor kadon kani number nga use WhatsApp de uni number te haka call te ngam tharai be pipin yo nomor bang shubu WhatsApp de uni te pila ban message yang ala da pipi don kam te tangkani hukuble shibun yang scam shani aba ya hoblei aba pidan pene ke jing tenju wat ki na ka jing tenju na mana ka ka jing tenju na ka jing sha ka ba shapan po ep ublei on kan tiu ep ba pin long ru ka jing ku sha ki ba pun pha ling ba kata ka jing long ka jing im ka jing ya lenti ka jing tenju ka ba nga ba ma pi ya ka jing tangkat ni to ublei ka jing suk un kur khu ep ba tu long ru ka jing ku kham tam sha ki tu ke bam pate ba Jesus Christ mi long dry amen.